kajing puli nak citi banengkong jong Paulus buku syaki Kristan hatir Salonika. Kalong menengkong kedekot nengkong hadu pesan pra hadu bersipau. Paulus, Usibanus, bat Timotius hakabalang jeng kinong Tesalonika. Kabahau belai kupa bat utrai Yesus Kristus kajing api bat kajing sung. Nyangu berbor yo belai nak kabenta jung pi baro. Da kabakan mau ya pi klempot hakijing duai jungi. Da kabakan mau kamat ublai bat kupa jungi ki kam jong kajing jung pi bat ya kajing trai jong kajing bat ya kajing ya ini jong kajing kermen hau trai jungi Yesus Kristus. Namar ngitip ko para ba la iit daw blay ba ula jid ya pi na ba ka gospel jungi kam syam lawan ha pi tang da ka kcien henry da ka bor men sim ba khoj ba da ka jing kendo men sim ba pura pitip pi bangi la long ki breu ki ba kumno ha padeng jong pi na ka benta jong pi ka jinget jong pi ha blay kala bananam kaleng hadu bangim dan kam ban ong Yesu namar maki haki yathu syapang jungi bakumno ngilayo kajing pediang subha ka bakrau ha pedeng jungi bat bakumno philap hai show blay na ki blay thau mandup syakri yo blay ba im bat bashisha bat ban khme lenti yo khun jung u balwan na beneng nyau bala pen me pa na ki bayap u jisu ke ni ba pelak yangi na kajing bitar ka ban sawan kaktien jong utrai kasam basis pa sapu kendai utrai it yala kipai terwai kajing ruai bathamai ha utrai ya kajing ro ya u ha kadorbar ba kibangej to Israel unshat kemen halau nong thau to ki khon kasion kidle kemen house em jongki utrai it yala kipai to ginero ya ka kerteng jong u da ka bashat bat kintem da ka sing syakuriau bat kadui tara na ba utrai it yala kipai upan pong pansniat iki badok da kajing pen em utrai it yala kipai to kirunget kin kan hoi risah ka burom bat kin shat kemen kat ba kidang shong thai to kajing ero ya ublai kan don hakishin to jengki kani kalong ka burom ya kirunget jung ubaro utrai it yala kipai kajing pulina gospel bakut kat kumu Matthews kalenong ka baar pulai kit kat ka bakhat lai du baar puar Ujisu la ong kordet ya pi ki stat ai me ki parisi reu arsap namar ba pi khang ki ma beneng hakmat ki briu na ba pi yala di phim tre bandrung mat phim sha bandrung ya ki to ki bakwa bandrung kordet epi ki start an bagi parisi riu asam namar pisang keleng keduriau bat keringkeu ban pen kala niam ya wei bat endau kala pi pelong yu khon kedujok arsya palat epi kordet epi ginong ya lamba matla ki bahikai ladau breu usmai da ka temple om don jingte henry ladau usmai da ka ksiar jong ka temple tu syate ha ka jing smai jong u pi ki ana matla kanu ka bakham krau kaksiar ne ka temple ka bapen kentang e kaksiar ban pi kai ladau breu smai da kaduan om don jingte henry ladau smai da ka jing jenjar ka bahalor kaduan tu syate ha ka jing smai jung u pi gi breu bamatla ka no ka bakham krau ka jing ai ne kaduan ka bapen kentang e ka jing ai kum tau ba smai da kaduan smai da ka bada gijing ai halo jongka bada ubas mai da ka temple usmai da ka bada utau basyong basa haka bada utau bas mai da ka beneng usmai da ka khet ublai bada utau basyong halo jongka ke gospel jong utrai